Kublai pi baro ki bapet ya Good News TV bani pedang skobhai pi sasisian syakane program ha ka bangi yo banwan lam shapi ya ka khubor na ka ktien ka jong blai. Ngidap da ka jingkemen hakane kapor bidan ringkat bat ngi Irreverend PP ken chikhar iban sam ya kane ka khubor hapadang ka jongi. Irreverend PP ken chikhar ipet ya ka balang langtor district langtor ka bahap hapo ka mairang presbytery Brashwa banginyo asngaw ya ka khubor ba ipastor in sam hapadang ka jongi ngin skap she ka wei ka jinra ka bakkerpang na iyuglena thangkiyo bat iwalambak ka try ublay unkur khuyingi baro. Hakabaning kong
ngai ngu yu blei ubala penlong yang ngi kumne kumbangilong na ka good news sibi ngai ku blei phi baro ki baju pet bat shashkor ikaktin ka jong blei ka jingsuk in kerku ya phi kabanta ka banga kwa banya kren ha ka ne ka sngi ka long naki artli ki shithi jong apostol Paul kata na ka shithi ki epsos ka nong ba ar ka khot ba lai bat kumjuru na ka shithi se ki no room ka nong ba pra ka khot ba khat riu bat khat nyu ki gatin ki bang kum ne na ka shithi se ki epsos ka nong ba ar ka khot ka ba lai hapadeng jong ki ba bangi baro ngila ju im sin haga jingkwa kato jongi dakabale yakimon jong kato bat ki jong ki jingmut bat ngila julong nala katanrai ki khon ka jingbitar kumju kum kita ki wei bat nak sitish kinong room kanong ka pra ka khat ba khan ri wat khat nyo utau man sim hi ken uya pla sharing kat bat ka man sim jongi bangilong ki khon ublei kumta ladang ngilong ki khon ngilong ki nong yo pateng ru ki nong yo pateng ublei ken bat ki nong ya yo pateng lembat u kres de lada shisha nge sha shitom lembat u won yo pendon burom lem yangi ru bat u kini ki artli ki banta ki pan pau hangi ya ki artli ki mat ki baya jan ba bat ki bat don kam kata ki eki kristan ilong mensiwa bat ki eki kristan ilong menta kadang ka jinge per ka ba per ba ha padeng ka mensiwa bat ka menta bat ngila bat yo nang ne ya ki artli ki benta kata ka long ki khon jong ka jingbitar bat ki khon jong blei habau apostol Paul wong nala katan rai ngilong ki khon jong ka jingbitar umudur bala khai ngi hakata ka jinglong tan rai ka jingbitar ka jong blei u David ru wong hagasam ka basan huwei ka khot ka basan hakmi la thaudur yanga haga jing bom hok bar haka pop ka kmi jonga kalapun yanga ukpa temen du u adam ula le pop bakane ka pop kala hiar hadu hangi kat kumba dau weu briu ka pop kalap sut syakata ka perthei bada kata ka pop ka jingyap kala wan hap haki benriu baro phar namar ba baro kila le pop ka sitish kinong room konong basan ka dekhot bakhat ar andre habangi khmi yaki angel kiele pop marwei bat kam shim lah hiar pateng ujuda haka siti jong u ka dekhot ban riu wong ki angel ru ki bom shim lari yaka burom tan rai jong ki hi hanrei kila i no yaka jaka shong sa la jong hi ula ri no yaki haki kenjri bom jukut hapo ka badum teliu yaka jing bishar ka sngi ka bakrau hanrei weu breu ule pop ka hiar pateng ngidai ban sngu kemen yaka ni nakabanta jongi namar haka siti shenong room konong basan dekat bakat kandai wong apostol daka jingbom ko ngu jong uta uwe ubreu lapen long pop yakita ki babun kom taru daka jingbom ko ngu jong uta uwe pat on penlong hok yakita ki babun nau baning kong u adam ngilahap haka pop hanrei yangi lapen mi pat haka hok jong ta uwe pat u Jesu Christ ken kani ka banta ka ban ningkong kata ka long ka siti siki epsos ka nong ka ba ar ka khot balai ka thu engi ki ki bangi snoma bangi snongu nabar nala ka jinglong terai ka jongi ngilong ki khon jong ka jingbitar kumju kum kita ki wei nabayangi baro lakha kata ka jingbitar ngilong ki khon ka jingbitar kane ka theo bapo jongi don kata ka jinglong terai ka bau blei umla ban khmi yangi ritang da ka jingbitar
Kajing keren jong beriu ke bajali jo Kalaban penhun, kalaban pen berkada baru de. Haga jing keren jong ta beriu. Henry ka donut, ka kam syukor, banyak ki baro. Bat kalong ke basniu klem jing kermen. Wehi bala ban itu ya ka. Ong Jeremia hakalonong ke bakat nyu ke dekot ke bakandai. Jisu Kristus ya tu. Haga gospel ke jong Matius kalonong ke bakat san ke dekot kandai wang. Naka donut ubriu kami no ke jingmut ke baboman. Ke bapenyap, ke baklim, ke jinglam ler. Bat ke bakum kita ter. Baro ke jing sniu kami na ubriu. Kami napo ka donut ka jong ubriu. Jong wei pa wei balakha na ka briu. Para bengi bi kumbar su ainu ksah kalong. Mentangi lawan sim yu kla ubadang rit. Ngiri yu, nyai training yu. Bat pi penlong yu kum we na ki miao hapo ka ying ka sem jongi. Andau la he uklalong kum miao bahe. Ngilaban ong kum ta. Dan rei para wengi bi dada. Une ukla. Unya mat ya ka snam bari ka do ka ba im. Pien sai ibu de ukla. Kaju kolong yangi we pu we. Kat ka bahatam bau bleu la bu akmat jongi. Hakat donut ko jongi. Han rengi dang dehi ki kun jong ka jing bitar. Wapstol polu tho. Nalakatan rangi long ki kun jong ka jing bitar kum kita ki we. Han reda ka jing isnei ka jong blei para bengi bi. Lapan long yangi ki bai per. Berkata ka long ka jing it ka jong blei. Ngilong ki kun ka jing bitar. Kum kita ki way pat, ki bom pat simla kelak bamut. Lese para bengi bi. Ngi kum ki kmi pa, ngi don ukun, lani ka kun. Lani ngi don ki parlo ki bangi ngi it. Ki bangi kwa ya ki bakin kelak ka bamut. Ngila ju alam ya ki sigi jing seng, bakin yo sngew ka ktien ka jong blay, ngila ju kren ya ki bakin kelak. Tere hadu kanika por kimpat simla kelah ka bamut. Nani ka dono jong ki kampat don jing kelah ye iru. Kan mau para bengej bat it. Bat ngim day ban kelet. Ba mengiru ngilong ki kon jong ka jing bitar. Kum kita. Bona preng jongi. Ngimpat yo mat ka jing trei ka jong mensim bakot. Ngilalong ki nong yo sngew. Henry, kum kita kinong le. Ngila yo sngew. Henry, ngipen pau yala de kum ki bonso tu. Ngim day kum kanar, ngim day kum ka stil. Ki bom don, ya kata ka jing bom sngot hu. Ngilong ki bas sngot hu. Kane ka perlong yang ngi, bangin syepting, ka perlong yang ngiru, bangin kemen. Nabar ngitip, baka day ka ketin ka joblay. But ublay ulai jangi na bom jukut, sya bom jukut. De namar kata daw, boblay ulawan ban pauhi dalate. Oj para bengej bi tau Chris. Ngilalong nalakat tenrai ki kon jaga jing bitar. Kum kita ki wepat ki barang don nakapop. Nabahabangi ya te kelenti, ngi poy ki surok. Ngi yo kendo ya ki Ngios ngeu nagi senrang nagi kente ki kon ki para ki jongi. Ya ki kenten teng yo shop. Ngimla ban sngap, ngis ngeu le ran. Ki balong persya ya ka an ke jong blay. Bau blay udang pensa ya ki hadu menta mene. Han rewat num nyopo ya ki para bengi bi. Wat ngau hok yala deha kemat jongki. Namar ngiru. Ngilong ki kon jongka jibitar. Ban yanu jor bat ki ban ong. Wow. Kajik ngau le ran. Wow. Kajik klem ran kito ki brew. Ban yanu jor bat nga. Ban yanu jor bat pi. Nreikan mau. Ngiru ngilalong kita ki kon jongka jibitar. Kum kita ki badang long haduk kanika por.
Kabanta ka jongi kalong. Bangin sngulem na kabanta jongki. Bangin duai na kabanta jongki. Mantangin ya pai no nakane kata kum ki khon jang ka jing bitar kum ju kum kita ki weipat. Syaka weipat kabanta kabadap ta ka jing sokmen. Bat kabadon hakadi kabanta kaba RCT sekino room kalong ba pra ka khat ba khan riu bat khat nyo. Kabai thu ki kristan ngilong menta. Ki menta ngilalong. Habangi langet hautrai jongi Jesus Christ. Bau tau mensim hiken. Unia plasai ringkat bat ka mensim jongi bangi long ki khon ki jong play. Kalong ka ka ba snow pla. Ba mangi ki balong ki khon jong ka jing bitar. Mentangi long ki khon jong play. Nak benta ka ne don kam arngut ki nong pla. Ning kong kalong ka mensim ka jong ahi ka sim ka jong pi. Bangi ngi day ki khon jong play. Nang tan wan so mensim ba khoj. Nga ong nga pla. Bau ne u day u khon u play. Benta para bengit biit. Lapila ju so thu ne em. Lapila ju tip ne em bau bleu la deb le ya kan ne. Ka kamba ka ba pla hangi. La ka mensim jong pi. Ka pla ne em. Ba pi long ki khon ki jong blay. Benta dala deb kan ka program. Ngilaban yat. Sa plau jong ka ying. Ngilaban peje ka mariang. Ngilaban yu ki lom ki wa. Sibit men mit. Pilaban pej yo benai. Pilaban ki klur. Bat pinong. Baka mensim jong pi. Kan keren hau blay. Kopa. Mela tau kini ki baro. Lani sibit men mit. Haswa ba pin tia. Kat ba pimpat yo tia haga jing tia. Lapin perkat ni em. Syapang ukpa jongi ubah beneng. Badala de kum ikon batang rit. Lani sibit siting mit pikan det tia. Pikot nem yu kumba pikot i mei jong pi. Kumba pikot i pa jong pi. Ban kedup artat ye. Ladangi long ki kristan ki banget. Kini ki day ban don hangi. Namar yang ngi latit dakat dorba. Kesnam ke jong terai jong Jesus Christ. Badla perlong yang ngi ban khot. Aba ko pa. Yau blay. Kumbau terai jong Jesus Christ khot. Igat mau terai jong Jesus Christ wong kisan ran. Haba pi duai kum ne. Usdang. Kok pa jongi ubab ne. Ukwa yang nga badia pi bangin khot. Ukpa ya o. Langi laju perkat ne em. Habangi syong wei beriu kumbau le u Jeremia. Hagalonong ba shipau. Ublei uba thao ba penlong ya ka beneng ba dia ka kendeu. Uba bat ya ki baro da ka bor ka ktien jong u. Ude ukpa jonga. Ladangi la sngeu. Ladangi la nang. Ban perkat kumbau Jeremia perkat. Ki umat jongi. Kintuj. Hakata ka jing kerja wei beriu. Komu tiu lilia kamat jong blay. Barka jing ero. Ka jing kemen. Barka jing habangi ring mensim. Yala de. Hakamat jong uturai. Haka jing sma kaba iubi. Nagi sentiu kiskut. Haka jing be kala kaba jai. Hakum kini ken. Baka mensim. Ka jongi. Ka pla. Bangi long ki khon ki jong play. Nang tan wan. Saka jing pla ka bas kem. Ka bom don jing bakalasyo. Bau mensim jong play unong. Uni. Nga pla. Bau long. Ukon jong play. Namar na ka an bat naga gospel. Don kam arngut. Kinong pla. Kata. Kam mensim ka jongi. But
ka ba kham khrau ka long ka man sim ka jong blei man sim ba khoi un phla kat no ka long ka ba snutana lada manga ba ma phi ngi long ki nong phla han reu man sim jong blei u klem phla bau new long khon jong blei hang tangi la rem namar bon nangi hakani ka sla jong ni ka khendeu ngi phla tang da ka shintur ka jongi han rei ki kam ka jong ni pat kim long kum ta ku banganga kren ngi long tang da ka shintur om ka man sim ka jongi para bengi bi habangi long ki khon jong blei ngi long ki nong yo banta ka long ka kabu ka ba khrau bau khon un yo mat ya ka jing ka jong pa ya ka jing sumar sukher ka jong pa ya ka jing kai bat kum ta ter ngin yo maru kum jo ya ka jing sneng ka jing sempat ladang ila le ke bakla khamat jong kumuk pa ka per thei utra jing jis kres wong ha gospel ka jong lokas ka nom khat we ka khat ba khat lai wat ki baba manru ki tip ka ka ba ha ban ai ha ki khon kham tam kat no tam uk pa jongi bab neng Apostol Paul urang penbut jiki jing tho ha da khat ka ba khat new stish ki no ru no ba pra ladang ilong ki khon ngilong ki nong yo pateng ru badu blei jongi om don ubarit om don ubahe om don ubajrong om don belingkot om don ubaruspa om don ubaduk om don ubakhaput om don ubaslur tam om don jing nyeu kita namar la ong ladang ilong ki khon ngilong ki nong yo banta ladang ilong ki khon ngilong ki nong yo banta lembat ukris ong apostol Paul upol uklem ong ki nong yo bantal jong kabneng henreu ong ki nong yo banta lembat ukris om don ka bakam kharau banyak kata namar kabeneng bat ka kendeu kin jano hari ka tin ka jong blei kan net junam na junam gospel ka jong Matius ka no ba arsau du ka ba life sau du life san ka ba ngi menta ngim pat so thu ba blei un saya lam yang ngi sakata Andre ningkong shua para bengi bi ngien penti kana namar bangila long ki khon jong ka chik bitar kum jo kum kita ki wei pat da ka ba phla ngi long ki khon ki jong play ngi don kam argut ki nong phla bangi long ki khon ki jong play u play un ka khu ya phi baro ki ba pet ya kani ke program de ba ka good news tv na ka bata ka puram jong play amen tongini duai kokpa jongi bahap neng long ka ba khoi ka karteng ka jong me wan ki ma ka jong me long ka mon ka jong me ha ka khandeu ka bahap neng nyai ngu ya me ab le ha ka ni ka sngi ka ba khrau ka ba kantang bangi yo ya ka ni ka por ka ba kordor bani shashkor na ka ktin ka ba i ka ba im ber ka ba thiang ka jong me utrai jongi u Jesus Christ nyai ngu ru trai ya ka ni ka program lingba jong ka good news tv ya ki nong trai ki ba dan hapo jong ka ki ba trai shitom na ka banta ban pen priang ya ka gospel lingba ki program ki ba per ni duai ru trai na ka batai we pi we ki nong pet ki ba shashkor ya ka ktin ka jong me lingba ka good news tv kar khu ye ki ab lei long lebri kat bat ki ha ka no ka jaka ba ki don la ka long ha ki ying ki sem ki ro pe ki jong ki la ka long ha ka no ka jaka ni duai ba men ye kar khu ye ki ba ki nang yo
yaki met ki bakot ki bakia. Baki nang yoru yaga jing sempang. Na meu blek pa jingi bab neng. Yada duwai ru trai ka por baro ka jing pendep ka jongi haka ni gasngi. Haka kerteng trai bernok ev jingi Yesus Kristus ngi duwai. Bat shwa begin sa penwai no. Yaka ni ka por. Ai baka jingi ba ka jong meu blek pa na bom chikut. Ka jingai ka jong trai nok pad em jingi Yesus Kristus. Barka jip saj bor bersim bakut. Ke dia long lebring kat. Bat ngi baro. Nado mentah sedikit arta ke bom chikut ngi duai. Amen.